Kme. Oh, kme. Kme. En kena en de. Ew, kme nga sa ong na ha. Kme, kme re. Ngam bakla sa en re chai da. Bakla, bakla re me me. Ah, ka kme ka bitar duh. Kme, bitar duh re duh. Chi, ïa ne kme sa de. Kan ngi bitar kut no. Hai im thymmai no da kata de. Nga bat beit nga. Bat chai. Sngi, u Muina u la phet. La slim sa wan la lap. Muina mynshuwa bad Muina mynne dei rat de kme. Muina mynne ngut wan beit. Wan kan ne chung. Dai tat jale wa, tit la tit. Ai. Ah. Sma trung pai kme. Dei ta daw. Ta. Hai chong choi de. Hai kme nga sman kata kme ka mai beit jem. Oh kme. Te ïoh kpa la jong. Eh dei ni ka ba. Bok chat. Te. Sa le na kpa la jong. Eh kme khong re khyndiat na ho. Jong ngai phe. To u ria. Uto u bru mynta u moj de da ne long te siop siop ne long te ba. Nga jinan wan na ne chung ïa kme nyo moin moin. De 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 tu bru tu. Oh dei. Tu ba par de. Dei, dei, eh. Dei. Oh, to dei ko ruchar ruthra. Kat buji. Khayap saw a samla u chuan khro. Accident, accident ka bulak ko chem. Eh, dei. Dei te ne sa pa chna e lei re ha karkhana kali jat kali pe ha bu. Dei, dei. Eh, na tu jat bru cha de mare ki me ta phi la le ho. Nga leh re de. Oh, nga leh no de nga nang ap kyrmen ïa phi de. Kme nga cha de ka da eh skhem thik nan dibai. Heten. Dibai de ka da eh tangang. Nga sien hok de phi. Te ka kme. Wala phi phet leh te wa kat no la mesim nga yung ka sñiaw de. Eh. Nga da sien i thon thon de phi. Ah, I love you. I love you, pa. I love you, pa. Na chung, hawa na chung.